Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong trai jong nga dei na Laitkyrha, bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laitkyrha Roots. Kane hangne ka dei ka restaurant kaba nga smat bha ban wan keiñ phi, phi tip balei? Namar hangne ki ju syang ding tylli ne grill ïa ki dohkha. Bad nga bang bha ïa ki. Tangba ha shuwa kata ngan pynikai ïa phi ïa ki rukom bam bad shet dohkha ki briew shane ha ïing bad ha restaurant. Ka rukom shet ba nyngkong ka dei da kaba shu pdem ne marinate ïa ki ha ka um sohjew, ha kata ka rukom ban pynih ïa ki. Kane hangne ruh ka dei ka dohkha ba im ba la tip kum ka tuna. Ki ju ai lang bad ki sla salad ryngkat bad ka cream. Kane hangne pat ka dei ka dohkha ba la sam lang bad ki jhur, u sohmyngor bad ka ja. Lada ngim ju mlien te sngew kynjing mo ban bam dohkha im. Hynrei ynda la bam pat ka bang bha phi. Bad kane hangne ka dei ka dohkha im kaba nga bang bha ban bam. Ki la decorate bha ruh ha ka dur u syntiew. Bad hapoh ka dei kane ka dohkha im ba la khleh bad ka cream. Bad kane ka pynkynmaw ïa nga ïa ka doh khleh. Sa kawei pat ka rukom shet ka dei da kaba shu pynih ha ka jynhaw. Nangta ki sa ai lang bad kane ka kynja jyntah jhur. Kane hangne pat ka dei ka dohkha ba la sam lang bad u kew, bad kine ki symbai ba lung, sprout, nangta bad kane ka chutney. Ka dei ruh ka lyngkhot dohkha ba la ot ha kata ka rukom ban ym don ki shiah keiñ phi, khnang ban pynsuk ïa ki nongbam. Bad ki pynbang ruh da kaba shu sdieh pynsaw ïa ka ha ka makhon phi. Ki ju bam ïa ka dohkha ym tang bad ka ja, hynrei bad kiwei pat ki jait jingbam kum kine. Kine hangne pat ki dei ki lyngkhot dohkha ba la sam lang bad ki jhur ba la sdieh bad kane ka sauce. Ha ka jaka ka ja ki ju ai ban bam bad u ruti. Kane hangne ruh ka dei ka dohkha ba la sdieh pynsaw ryngkat bad ka snep. Bad khnang ba kan neh kane ka jingshroin ka snep, ha shuwa ban bam ki sa shu buh halor jong kane ka sauce bad kine ki jhur ba la dep shet. Ka ïahap bha phi kata ka sauce bad ka dohkha. Sa kawei pat ka rukom shet dohkha ka dei da kaba sdieh pynshroin bad u maida, bad ki ju sdieh de jan baroh kawei ka dohkha khlem ka khlieh pat. Ki ju sam de ïa kine ki jhur asparagus ba la sdieh kumne. Kine ki jhur asparagus keiñ phi, lada nga pynïasyriem bad ki jhur shatu, ki thap long kum ki jhur tyrkhang phi. Sa kawei pat ka rukom shet dohkha shane ka dei da kaba shu sdieh kumne. Ki ju sdieh pynshroin bad ka jingsop ha kane ka rukom. Ki ju sam de bad kine ki french fries ne ki phan sdieh, bad ngi ju bam de ryngkat bad kine ki sauce bapher bapher kum ka sauce mayonnaise ne bad kiwei kiwei ki jait sauce. Ïa kum kine ki jait dohkha sdieh la ju sam de ryngkat bad ki jhur, u ruti bad ka sauce. Ha kane pat ka restaurant ba nga ju smat bha ban wan, ki ju shet dohkha ha kane ka rukom. Phi ïohi, ki syang ding tylli ïa ka khlem da ot ïa u tdong ne ka khlieh. Ngan kynrup nyngkong shuwa ïa ka khlieh phi. Bad phi tip ka bynta ka khlieh ba nga bang ka dei ka khmat bad ka jabieng. Nga shem ba ka shngiam bha ka khmat te phi. Haduh ba i waiter i la kylli ka bang ka khmat. Halor kane ka dohkha ki theh ïa kane ka sauce bad ki jhur ba jyrngam. Tang ba nga bam bad ka proh te nga hap ban phikir bha phi. Ka bang bha. Ban shet dohkha bad ki jhur bapher bapher de nga shem ba ki ïahap phi. Bad nga ïa lade em ba nga la ju mlien ban shet shatu ïa ka dohkha bad ki tyrsu. Shane ruh nga pyrshang ban shet bad ki kynja jhur kiba long kum ki tyrsu. Nga bang bha de ban bam ïa ka jabieng phi tip. Namar ba ka shngiam. Bad ngam ju pynlehnoh ei de ïa u tdong. Hi, ngam tip ngan lah ne em ban bam ïa une u tdong dohkha da u proh bad ka tari. Ap mo ngan pyrshang. Wow, ka long kaba jynjar pleng phi. Hap pyndonkam beit da ka kti. Um sngewhun bam dohkha phi da ka proh bad tari. Tang ba ba dei ha restaurant nga hap bam la ka bam. Khatduh wat la ka jynjar ma kane nga la bam la ka bam pynlut. Nga la lah ban bam ïa baroh kawei ka dohkha. Peit la sah sa tang ki shiah bad ki snep. Ni wow, nga la kdang bha kata ka bam dohkha. Te sa shisien nga wan biang ha kane ka restaurant ban mad ïa kane ka dohkha ba shu grilled. Peit i bang um dei. Bad mynta ka kynti ki ai ïa u jhur kum u kajor, u soh lakum bad u jhur sla. Ki buh de halor ka dohkha ïa u piat ba la sdieh pynsaw bad pynshroin bha. Mynta ka kynti ngan bam shuwa ïa ka dohmet dohmet bad ngan sa bam khatduh ïa ka khlieh bad ïa ka khmat. Nga shem jynjar phi tip ban bam dohkha ha restaurant. Namar ba nga bam da ka proh. Tang ba ngam banse phi namar ba ka bang bha kane ka dohkha ha kane ka restaurant. Peit mo, ngan bam tylli ïa kane ka khlieh. Em phi, ngam lah ban bam. Ngan shu khlong noh tang ïa ka khmat bad ïa ka jabieng. Ka bang bha ka khmat, ka shngiam. Peit la sah sa tang ki shiah bad ka snep. Te tang katto phi shaphang ka rukom bam dohkha ki briew shane. Bye bye. Sa ïa shong suk baroh. Bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Lightera Roots. Bye bye.